Gikun Girayat Kahima Sora Hakasngi Palai Kilaya Turpaj Ba Shakhasi Hills Autonomous District Council Bandawa Yake Executive Committee Ka Voice of the People Party Bagan Ai Sanat No Yaus Im Marrem Dors Im Balajit de Kikli No Sanchar Kahima Gikun Kirayat Kahima Kilaya Lumlang Hajan Kajingking Umshirpi Banang Ni Kilaya Lek Turpaj Ba Shaka Office Trekam Ka KHADC Hagari Khana Yakani gajing atur pajba la yalam de kikhi nang sanchar kahima ki bakentup ya ki menteri sardar ki secretary shnong bat ki wei ki pajba ki lararu ya ki plakat ringkat ke perta slogan baka KHADC kaliban ai sanat no ya uba marem dors im kum us im thamai kahima sora ubala jit batmon de ki khun ki hajar kahima sora hadien baklat no us im pa im freeman sings im hakalai phuwei terik urisau arhaja arsan Kapilau ke KHADC keladap semam dagi kun ki rakyat ke hima sora ki badang up yo chief executive member bat ke executive committee bakin khode kren ban pinbet ya kan kam hadien katu kat nepor ke executive committee kala phaktin banjit ya shiphawngut kinong yalam bakin wan shagajing kren hapo ke office kumban chupin kan mau uba marem dors im ude ubabat kumus im khna hagapor ke jing sanchar upa im freeman sings im bat hadien ke jing khlat no us im kahima hakalai tarik unai wing kala jit ya ban shimti ya ka khet kum us im thamai kahima ka KHADC ka khlam ai jing ithu satya ya kini karai kahima bat haga khat khandai tarik no pra ka EC ka VPP kala thung ya menteri minjur lang majau kumu acting CM kahima sora dak wa pentri kam ya ka kendon bakhatwei jong ka KHAD Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 Kinong yalam jong kahima sora kibala legitimenta hagajing lang kabalalum da chief executive member pa Winston Tony Lingdo kilapin paw ya kajing bom sngotanat namar bakim shim layo ya kanu kajing kular naga council bakan ai sanat no ya uba marem dor kum usi mapura ka sora Henry kilapin paw baudan sa uwe urang ba ubalakam bauday na kaying sim ubakwa banyo alam ya kalat banyak honya ke elections im sora Nakalian jong ka KHADC kilapin paw bamenta kamla ban ay ka sanat Henry kalabatha ayaw acting CM kahima sora ban pinbit pinbiang ya katup kerteng jongki kli nang sanchar ki ban yashimenta haka election ban jit us im thamai pad hadin kan ni kan salaban penlong daka election ban jit us im bapura Kani ke isi mata kam ko umba kamla pada ay sanat mentarasi tangkatahi Di magtagdaw di ba Kadao ke baki say hangni mata kilong ba udang don sotau PCM ubakwa ban ile SIM na kay masora ndegi ngilapan sai ba utau PCM umde na sora ude ubala song setay sa po marang ladaki spasnam umdan watang kayeng sat ing sunan ru hapo sora umdan watang ka bangimtip ru kay kata kasim kanthai ka ba SIM yu Ngimtip ruki ay kita menteri ki babakap yo. Handai ka ba kini na ni desa council pre ki penmi ba ya ka katang yo PCM ba ki haban ai ya ka jing bisar bahok na mata ka jong uru balesi ula na mla ban ile SIM. Nakaliang jongi ngila ong ba ha hima saram dan kanu ka dispute dan kanu ka jing ya kini SIM Bada kabasuk kebasan ha baki menteri ki korbari kila lej pan SIM na ka SIM sat nanti na po sora bakal asay bay tang yaw pa im marem dor di bak yaw pa im marem dor lawan ra de ki menteri sa ka executive committee ka baki ong ki bakraw bat hak ta kapor hi lakhat ya ka dor barba jong ke hima sora kabalong ka lai tarit nai bakhatwi arpo arsan pa kam ya upaim maramdor da kaba kadorbar hi kam simlalap badan unu ubakwa banile si mata kapos umdan dowe pat ubabyang banlong si ma kay masora andre ngishap ngilap badan tang uni upaim maramdor sing si balong pit banlong u si jong kay masora bakum ta kadorbar hi kala penskam ya upaim maramdor kini kile bampatiaw hi ikumba Kim iman ban ai sanat yo paim maramdor bakata kapelong ngi bangin kiu pai ba kapelong yo pai ba nong sara yo kun hajar ki masara ban bitar ban kiu hakani ka district council mentakasngi bat ngi khlampoi pakhat ru ba mentakasngi na habang la ekran bat ki kini kilong ki ba e donut sisa do kata bat kim sim la ai ka sanat bat ki ong ba kin sia pek pat hadit
Dia kata kajing pek jong pi tingam tip kin pek ke bakum noh. Kajing pek ke bakum noh. Bau khasi klaim kariti dei khasi. Kai identiti jong khasi. Kadang don ni kariti dei khasi. Hila ongi sai kedar ru, hila patai sai kedar. Baka 6 schedule ka dei ka maka ban yada ya ki hok ki badai hagani kari jengi nadu bala ai ka 6 schedule bat la yo 6 schedule lu hala konong rem paduan kiriti gitu sur ki balong kerpang ya kani jai mrio dena ta kadau within a state of Assam a 6 schedule is created Lumumta balen create a 6 schedule lamda there something special in it Arngut apakili atho lakalong ha magistrate na o padan o pastor na kiruniam kisim malabiang ki arlengkur ki arlengyeng ki arngut ka kamram jung tau padan o pastor no reuniam no magistrate kalong taman ai ka certificate hadin bola keli perthau kita ki baro arlengkur it's as simple as that but hakane na ta katau ka kamram jika disongsul kalong ban pek strictly kata nama ki demaki ki banda ban ke ya kerti stor mdei ban thau ain da ka wei ban panlong ain ban wei geriti baka jingkar pat ka jangale ka bakong santam ya kan ek executive committee ngong phi ki executive committee ka bang khoi ka bang suba ngada kerpat don't bring party politics hakabai dei bakariti nama party politics kan penyap ya kariti bar habayap kariti ukhon khasi unlait na kanis ni partai banga karpat ingan ong ngada karpat sisa pakai gesti kumni ka thamai kan nomle e kani namar ba lada dei kan no kariti kabiang handai sisin malung de party politics kambiang ka party kan nomle e kata te ka jingkarpat ka jongi ka sai kedar kata baik ya ka hakai masara la pendep tik la de ban lek bi ha kata kanong rem ban examine ya kata kalau simple bau pastor ne u magistrate ne u reuniam jang kinu giniam habum shuawan pan ya tho uda kali pertho labit labiang nem ne ki aling yeng labit na biang nem ne ki alang kur labit na biang ne borangot habam don syukan nu objection la pan ya tho kita baka kamram jang uta uri ban ai sedikit kata ikran te kamram juga disongsulkan sengau bakadai tang kata kariti kadai balong halor bat ka an kadi men pen scam katkum jing tulun ka por kene kadai ka benta bala dayu noi kriti ka survival ka survival jeng jaj ban jengi lada dam ka an ne kriti ukhon kasih ne lada dam kariti don tangga ai ukhasi tang khendiat por undu undam ni sla parthai ki ei kilanti ki baka hima ki khli nong sansiar kin le kin chong mar but ki steps ki badi ban le kin sara hi da darbar nama kanong rem chong ka sain darbar jong khasi ka chong ha ka darbar tikini kinum rai tang kini ne kin lek ban chong ban kren ho pai ba bawan nang tap kini chong parkhat biang hey, what is the next step? Ibagal bat chulai hadien bila ino ay kam CM yang gumne. Ki an jong ka disongsul kilong hakata ka dulathaw. Bala da uno unong buat hamot pran usung snga shraya uno usiep. Urung hadukan kian hamot pran. Utho hay kot jot ya ban ko komplain UCM ulit ai ada songsul baka disongsul ke pedia ha te na kata ngong ikini ada kerpat ya phi bawat le kom kani phi dei kani executive please wat le ke party politics nor phin le ikini namar wei ke jing sisa bala don buku muta wan ban ai kam dei nama mane ka jingnya kaja labun le kanok mar kaliang hadu bam susu susau chu ne ka basai kedar ka banggar pa ki ong la da ka don ku gum ni
you are duty bound ban pek ban reject ke pokoi ke bung kata eu tabuan kam hang ni but instead ban pek pa ding ni jing dawa jung hima sora kabala yai khat kum geriti kabala pendep hakadar bar hima bak bal pen scam dakan yam wa pidai ban piaj be kata di kata ke bangi ong baka di kata bangaban baka disongsul hi kadai maka ban pek ban kmi om ban penlong ke jing kelumar da kebuan ra ban daki acting CM habalada ban pen scam eu CM long CM 6 months have lapsed 6 months have lapsed ka hima sora kala up hendrai mentaka singir kim patla bakim pet ia kani kajing sisa bau tau nong komplain du la diwan kentaj hendai kim le ia kani ka hok jeng hima sora ro sim pendap hendai kajing kran ka put bangim la nak kalian jeng ngi dawa nak kalian jeng ki ong ngem la ban ai ngin sai pat kasate kam jung long ngila yo snow na ki babun balang kila aiwan ban snow ka jingkwa ka jongki ka jingkwa ka jongki ka dei ba ki kwa ban penbor yang ka district council bangin ai no kasanat ya i yo sim maramdor mo baki kamba ada bjet haka rukom ka ba bej haka reti ka dustur ti nakaliang ka jongi ru ngila yo snow ya ka jing ka ba kila pen snow yangi ti nakaliang ka jongi em in charge jong ka ilakai la pen chai em in charge jong ka lan ru la pen chai ba rengkat ka jing dor rengkat bat nga ngila ayo bangin ya pen chai ya ki babun ki baro ti haka ba khaddu ngila yo snow thu bej ba ka jing dawa ka jong ki ka dei ba ki kwa bangin ai sanat bej mata ka sngi ti nakaliang ka jongi kamlong ka basuk bangin chu ai sanat mata ka sngi ti ngila ong ki bangin simpor sakat tu kat ni bangin yo bangin ya pet kham panya shu ya ka ni ka kam ka pe dei bat hima sora bat ngi kem sim labu por ya ki ru lanungin ai ta sanat ndai ngila shu ong bej ki bangin yekren em in charge la kai don hang ni ti ya ki bangila batha ki bakin le lani ka jingkwa ka jungi kham tam em jong ka ilaka bangin yo bangin ya pet kham panya shu ki kot kisla but kata ka dei ka wei na ki jing penchai ka bangila penchai and ringim sim la ai por ki lanungin ai kata sanat ka be dei bat u ba maramdor CM ke pi ki kan no ala pujai ki kan no kata ka ni tang mi ha ban ram ni ki sngo ba ko meneng ong na ki sngo bagi ko object ya kata yung PCM mu don hok man ne tigrin wara da kot pani ngi zaman kunum ta pi kun tho ba da ba ki bidan ni ka complain pi fa kun tho bu nong fit ban ne election de wara jing tho ngi pe bang han khot ka hearing han khot ka mo ka jubab nu kum nu ngin su sim ra jing ta u du ba ta ta re ga ngoi pi lai i ra wara nga long su ra pani ngam tu ba ka family tree ju u de persa jong ba freeman ni makla bagi suatu mata nak kalian ada si konflik kelam ai ke sana nak peluang kita ke election. Dan argo ni peluang election. Kata ke final cuma di konflik. Kada final.